The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Habaja kino ki jingja ki basngosi kawanra ya ki jingdo nong ka bakraw ya ki bahaban ma di kum kini ki jing e. Barba phai shakane ka jilla ka jing sha bam do ki yengi sem ha ka ding namar ka jing thot ha ka boarding lani ka gas cylinder ka de ka khubor ka bajiyo lum na ka por sha ka por. Kani ka kta shi shai ka bon ki long yeng but na ka jing dan ya ka jing so khya lor ka ne weu samla barang khat new Snem karta ula Shna ye weu Tiar ubakar pang uban ai Jingtip la dan ka jing light ni li ka gas cylinder ka babon sien ka lam sha ka jing bethai bat kem ding. Uniu Samla de tip kerteng kamu James D Kharkongor khon jong ka kong Shamulan Kharkongor baru ba rang kan sai kurba uban ka Shnong light penter sin rang kaban baru barang Pule ka class 12 science hamau ngap Christian multipurpose higher secondary school. Uniu Samla la ban Shna ye weu Tiar kirpang ubal tip kamu smart LPG safety and hazard prevention system uban ai Jingtip shi try habadan ka jing leak jong ka gas cylinder Berkabala banirap na kinugino gijing jagi basngosi. Nakajing Shna Uniu Tiar, Uniu Samla la yob an pinipat ba ru hagalimpung Northeast Science Fair and Innovation Festival. Kula pinlong haganong ba Guwati na do ka katwaitre gurampang arja arpun rio, hado ka katsautre gurampang arja arpun rio, hagabaw Uniu Samla la yob an kuri ka jury award. Hagajing ikren ba Samla James, Uloong bawla don lupa gajing smotanat ban Shna ki Tiar baper. But kumta hagajing yo i jong u, ban buon ki jingja pelo yeng hagani ki jilla nama ka jinglik jeng ki gas kalapan long yu ban Shna yu Niu Tiar na lor ka taw lo ong ru ma onnang persang shu nang ni khmat ban batengi kini ka kam ban ai kuble ka school ka Shillong Science Center bat kumju ru yaki kimi ki khpa ki bla ai la di u ban le ikani ka kam ban kong e nga kwa ai sngongo ya u blade try kanrat bulan kat bat nga bat ya ka padi mei pa bat kaya ying sam barokawe menikong ta ki pen ai lat nang ni na score ki pen ai kata ka sinjam ka banikong nang ni na score na kanik score bat kino hikai ta ka ngalong kumbang adan interest si adan interest bah kanik ki hakini ki kam hakini ki kinja Shna jusna ta ngayo mentorship ru na Shillong Science Center Innovation Hub taling ba kajing rap jongki bat kajing rap jongki no hikai ta bat ka jing support na yeng nasam tang la besna kumpini ki project kan nando bang song class 9 kumti ajar offline en ajar sa ngalas dang sna kumpini ki kinja tiar kan kila bon hi babat tangki bang akan mau ngata ki smart smoke detector system ki auto rain harvester ki water cleaning robot bat kane ka smart LPG safety and hazard prevention system kan kabanga kwasna kane ka tiar de banga yasngo palat ba kibun mo kijingja basmusi ki ba jang ni ha kari jongi tan namar jong kajinglik jong kane ka gas ta na perkat kan bangan wan daka contribution bat ka idea nga bangan contribute ya kane ka ri jongi ya kane ka jadban reu jongi bat ya kane ka state hibrokawe kumta kan ngami bat kane ka idea ka smart LPG safety and hazard prevention system ta imam principal jongi bat I sakamal dekat bat ki STEM educators paro ki aimen sem bahayangi bat ki bro ki kini kai ki aimen sem bayangi bangin ya tush khamat bangin ya compete ya kini ki competition dangim job bakanaru dangi compete bat niyo experience niyo motivations bangin ya na bon jaj kini bangin ya ala ban contribute ya kani ka ri ka jaj ban reu bat ya state hi brokawe kan ba kibon hi ba bat kibanga kenma ba kiti ki National Children Science Congress ka innovation marathon ka inspire manak awardees and ka solve for Samsung solve for tomorrow and QA
Kanne kalong ka competition ha Northeast Barokawe kitiki 7 sisters but 1 sibling states but ki few guest states ki bangi basusha invite kan tanga have compete but ki nga khamla ben your first position and competitor but nga yo ikiniki nga yo kanika jury award ka banga sngo comment but ka ba I mean same yang bangan wara shushu ki projects kumkine bangan laban contribute hi ya ka ri ka join rio but ya state hi Barokawe hakane ka stream hakane ka science background hi ka baron hakane science background hakane stream hi but ngampat tepte ya kane ka future scope joljong pat and pat yo jet future scope joljong ha ka jinge kren bar uba rangkan sai kur ba ulong ba khon jong u na du ki por ba udang ret ujumlian man shnai ki jing shna ba pher da ki jing le kai bat kum ta kumuk pau la ai la de lau khon ba on met teng ya ka ba so tanan nga kumuk pa em ti ning kong nga sngongu yo blame mo blame nong bonong thao ba de da ka bor ga jung u hi bo ai ta jing nang jing start ye u bon po du ka kini ka thong ti ka ba ning kong ka ba mo u hi u la le kini ki kam mo nge i na du dang red hi na du dang khlong um to ki jing le kai jung u de be ki ban sina mo usna kini kitai usna ki kali usna ki aka tenga yo hi ka de ka sab jung u bon sna ki ni sna mo u ka jing la jung u te nga ai kuble ya ni ka school mo de ling ba ki jing ya rap jong ka ni ka school ma ki hi ba tendency ki ba play lat plenti yo khon jonga bo un poi sa ka ni ka thong gen but kum ju ru na po science center innovation hub ma ki hi ru ki play lat plenti ki support ken you ban poi sa ka ni ka thong ban le ka ni ka project ba u yo award mata ken ka jury award te ka message jonga se ki mo kam tam se ki khna puli te kini ki khna puli ki badon hi ya ka sap ngong haki ba kin numbure mo kin pen pau perthei namar kalat nak menta jongki kadon te badru ya ki kmi ki pa nga kamasi jonga nga pha seki ru bakin ailat mo kin support be yaki nama bale nama kani ka long ka jingmen toy nag menta kari ba jai ben riu jongi nakaliang ka kong jolly thaba principal ka school but kinoi kai Samla James kilo ong bau James riu khna ob jai but ba kong Snem ha ka ba ki pen pa ka jingkelman ka ba kraw halor ka jingla ka jong u ban wan ra nam bat buram tangi ka school henry ya ka jilla bikla ai men cmu bo nang le bha shu nang ni khman oi ka ban kong tengi so ban ai ngo yu ble ba ulai lam yangi kum ka school magin poi hadu ka ni ka thong ko ban ta bat kerpang ya ki pa jo James so ban ai khuble ya ki na mar ba kila ai kata ka lad iki khon ban puli ha ka school but James ilawan ban puli ha ka school do class 6 but na do bi wana school ilong khnai ba tip sngi ba ba iron ka to ka jingkwa ban tip curiosity ilong inquisitive ba nang ta ijukli jingkli kino hikai teng ka les ka drong ba na do dang rit te kum to house nam aja kha khandai ka school ka yo la ken bangin play yakini ki skill based classes te ila jet be indon ha ka science club te haka science club pada kum to kinoi kai joka science ki rap bahaya I te limba kane ka club iyo bane shibenta bha haki babon bha kini ki science exhibition science seminar I James baki paralok ki jong I baro te kane ka play ka lat I ken te mena kane buru kum to man ka pok shedon kini ki exhibition haka science center te kidon kinoi kai hang to science center ki juyarap I James te James iyo ban register lele kumtu te man hakane isa yo kane ka jury award ken jong ka science center ka balong du kha we hadu khat sau tari jong new February ha po go hati bat kane hi kala play kala tingi so kum ka school ka managing committee kinoi kai baro ni dap ka jing kemen ka bakrau bat ni ai ngo yu play nam ta kane ka achievement ka jong I bat ni khibe lenti namar ngi yo I ba hakawe ka sngi nga la di ngadon ka jing kemen bat ngai ithu ba yu khna ba unde khulung hakawe ka sngi un sa pau namar ba ka jinglong jong uru ka de ka we balong soret ba habaran kono ka lat ngim ju krenga Lada kalong na ka district level ka state level ki habaki pha ka Jingtip yangi ni pha be ki kena ka jinglong klong bangin yo ban si benta la ki la na kim la ru habaki don ka exposure ki yo ban mi nang tu hi ki nang yo shushu ya ka ni ka jingslur
Kani ka ai men sim ya ki pada bagi nang la banyak syafrang kan. Tengah ni semat pada petang banyak siman dia ni. Oh, ini nang lek nama ngak lek banyak tu ipi, baka school pada ka don ru ya kani ka Snem. Ka baka ka ko ni ki pilot project baka government ka ai la dengi, telembak kan ni ru ijim la yo shibun mangi yo shibun kini ki equipment ki kits te. Telembak itu yo ban nama ikwa ide khna na dong ri pas kwa ban le ban Shna gum tu. Tenak itu hi la yo ban Shna. Ba ila lek ka we ka smoke detector project jong i. Dia kenika elek kenika rain water harvesting bat mentai kenika ayub elek mo kenika smart LPG safety and hazard preventive system mo tu nanta pada idon sibun kiwe ru tekinoi kai ru kilong ke bayar hadu kata-kata ngidon ni kinoi kai sans bat iwe neki desa kamal hazan be imes kerika ibar ki ni kinoi kai jo custom gidon samut kita kini ki rap hai ya James mendai tangi James ya baro hi ki kena ki Pule kini ke school kino ki Lada ki don ke jingkwa pi ka jingarap jom kino kai bat ada ukna updiang kani ken kamanra ya ki niki achievement ka message nga ka long omdon manu bamla banle everyone can learn Lada don kamon ka bajuan bat Lada ban pun ko ngo yelade ban long ka basmoret bat ban IT ban don ka dedication ban le kan diken baro ngila ban le kan ni haran kar ka jing trelang jo kinoi kai haran kar ka jing trelang jo ki mi ki pa bat mi ki ba penyai ka school hoi kendang as kwa ban pensyai na mangi iha kan news kum tu kami be ide kena class 9 di ini James menta ide ipor be ile le kan dika project kamud ide isyong class 11 te menta tayon dalam mi result di la isyong class 12 kan menta class 12 science di kini ki achievement jo kena kapenlong yang aku principal bagi noi kai ngisngo ruspa hadu kata-kata kam sim ke jongi nama ngisngo kemen ken. For James, we are very proud of him. We are very happy from our school, and all the people around here also are happy because this boy has done something great, and I think he is very hardworking right from small age. Plus, he is also very obedient and he is very sincere, and he used to try to find things himself. So we are happy because of that also. I as well, we are very proud of him. And as Sah has mentioned, he is a very hardworking student. He's very focused, and he's very curious. That's the thing that that makes him rich, up to this level, right? Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.